khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Dorbar Shnong Wah Thapbru ha ka step jong ka 23 tarik u Nailar 2025 ka la phah pynpra noh ïa ki dukan kiba shong die madan ha Motphran kiba dang hap ha ka jingkhmih jong ka Dorbar Shnong Wah Thapbru, kiba ki la pynïeng kum ka rynsan da ki jingthiah baroh shi katta ban shong die jingdie. Kane ka rukom shna ki nongshong die madan ïa kine ki dukan ka ailad ïa kiba leh kam sniew ban shim kabu ban ïa die ïa thied drok ne ban dih drok, bad ruh kaba pynshem jynjar ïa ki briew ka municipal ban wan lum ïa ki ñiut, namar ki dukan ki la wit khamtam ïa ka nala kaba la dap da ki jaboh jabai. Haba ïakren bad u Rangbah Shnong ka Wah Thapbru u Bah Jobmiki Rymbai, u la ong ba kane ka jingpynpra ïa kine ki dukan ym dei ba ki weng noh ïa kine kiba shong die jingdie harud surok ha Motphran, hynrei ka dei beit tang ban pynpra, ban pynkhuid bad ban phah shna noh da kiwei ki dukan kiba lah ban siang mynstep bad lum ynda la miet, khnang ba kan long kaba i khuid bad kylluid, namar lada pynïeng rynsan kumne kin bun kiba shim kabu khamtam kiba dih drok. Shuh shuh u la ong ruh ba na ka liang ka shnong kan sa ïakren bad ka DC bad shim ka rai ban phah shong da ka por, namar ha kane ka jaka la jan 24 kynta ki dukan ki plie bad ym ithuh ithaw shuh ba la jyllei ka jingsniew ha Motphran. U la ong ruh ba ki dukan ha kane ka jaka ki don 60 tylli, hynrei mynta ki la poi kumba 80 tam, namar ki don kiba leh shalak bad shim kabu ïa kane ka jaka, ki ai wai sha kiwei ki briew ban shong dukan ha kane ka jaka. Ka Dorbar Shnong ka la maham ïa kum kine ki briew kiba ai wai ba lada lap kan sa leh ïa kaba donkam. Shisha mynta sngi hangne ngi wan tang ki ong ba ngin pynkhuid ïa kane ka jaka. Te haba ngi la dep wan pynkhuid ïa kane ka jaka, te don pat de ar lai ngut ki iwang te, ki la i shisha room condition ka long kumno. Namar kito anytime man ba ngi pynkhuid lane ngi kano kano ba ngi ïa mut ba ngi trei lang ne ba ngin ïa pynkhuid ïa suba hangne ne kin ju wan. Te mynta ka daw te ngi pat de long ngi ïa beh beit kaei ka jingpynïaid, da phi ong jong ka municipal ngi ïa beh hi, da phi ong jong ka shnong ngi ïa beh hi. Lada ki ong jong kano kano ruh long ngi ïa leh ban ryntih. Te mynta shi ïa kane ka jingïaid pat de ki ong ba Ngin kyndang shuwa, phi la i condition shapoh ki long kumno, ki jaboh, ki jaban kine, ki kwah ba ngin pynkhuid suba ïa kane. Te ïa ngi ruh ki ong ba lada ngi la dep ban pynkhuid ngim dei shuh ban shna kum i ïing kumba phi ju i baroh shi katta. Te ngi dei ban shna ïa kane ha kata ka rukom ba mynstep ngin wan siang, da miet ngin kylli noh shadien khnang ba kito ki briew jong municipal kiba wan mynstep ki lah ban pynkhuid ha ryngkat lang ma ngi kiba shong hangne kan. Te mynta kumno ki la weng lut ïa kine ki dukan ba shna da ka ïing? Ngim weng re. Ka long ba ki shu phah pynpra ïa kane ba ngin shna ïa ka ha kata ka rukom ba mynsngi ngi lah ban siang hangne, long da miet ngin kylliap noh shatai. Lano trai ka shna? Kane te ngi la sdang, phi la i ngi la ïa sdang mynta. Te ngin sa ïa pyrshang kai naduh mynta sngi. Naduh sngi nyngkong trai bynda i da la wan ka la long tai, da phi wan mynstep ne phi wan da miet phi la i ba ngim shna shuh ba shna baroh shi katta. Namar hangne katkum ka jingïoh jingtip jong nga, ïa ong ba ngin hap thied noh da ki shatri. Te ngin sa por ba ngi shong ngin kup noh da ka shatri, te da miet ngin lum, ngin lang ïa kito kan. Ïa kane pat de jaka shong ngin leit shadien. Nang ba kin dup ïoh kan ban pynkhuid ïa kane. Kin shna hi ma phi ne kan pynshna ka municipal ne? Em, kane te ngi hap leh hi ma ngi namar ngi shong hi ma ngi namar kane haba ngi sngewtynnat shibun na ba ka shnong Wahthapbru namar ba balei kam long ba long kiwei kiwei namar shuwa ban pynkhuid ïa kane lane ban kan leh kumno kumno ïa ngi da ka shnong Wahthapbru ka la ai hi dei kot shuwa ka shi taïew. Lada ka la dei shi taïew shuwa ki la wan ong ïa ngi peit kan don kumta kumta hangne ha Motphran kan don ka jingpynkhuid shnong lane kan don ka jingpynkhuid ïa kane ka jaka kata kata tarik phi dei ban wan. Te long kata ka ngi ruh ngin hap trei ryngkat ryngkat lang tang bad ka shnong. Te khlem ka shnong ngin ym lah namar ba balei ka shnong ka dei kawei, haba ka shnong ka peit lang ïa ngi te ngi ruh ngin hap ban kohnguh hi ïa ki. Long ngin hap ban agree lang ïa kaei ka jingong jong ka shnong kan. Ngi sngewtynnat shibun da ba ngi ïoh ïa une u rangbah shnong namar u sngewthuh. Hooid mynta shi ruh u ong ïa ngi ba ym dei ba um pat ong. U la dep ong sa shi taïew ba ngin pynkhuid ïa kane. Nangta ka dang ngi sngewtynnat shibun eh. Ka mut na ka liang municipal kam dei ba ka beh ïa phi nangne. Kam dei ka ong tang ban pynkhuid. Tang ba ngin pynkhuid. Kane kam dei na ka liang ka municipal ba ngi ïoh notice ba ngin pynkhuid ïa kane ka jaka. Ka wan na ka shnong jong ka Wahthapbru. Kane ka shnong jong ka, kane ka shnong Wahthapbru ngi sngewtynnat bha. Man ka ha ka shi snem da kumno kumno ïa ngi kiba shong shane, ar lane lai sien ha ka shi snem ka phah beit ban ngin pynkhuid. Ba ngin long ba ngin pynkhuid hi kein. Te kane ka shong sa ha ngi kein, ki nongshong hangne, ngi leh man ka taïew ne, ngi leh man ka sngi ne, ka shong sa ha ngi. Hynrei katkum ka jingpynkhuid jong ka shnong, katkum ka jingpeit jong ka shnong pat de, ar lane lai sien ha ka shi snem ka don ryngkat ryngkat bad ngi. Te ïa kata hi. Kumba phi kum rangbah shnong jong Wahthapbru ma, phi lah batai khyndiat ha kaba ïadei bad kine ki dukan hangne, kaei ba pynlong ïa phi mynta ka sngi ba ngan ban. Phi i namar balei na ka por sha ka por ba mynne ka sngi ngi organize noh ïa ka cleaning drive ha ka jaka ïaid paidbah. Mut ngi la ïakren, ngi la ayu, te ka municipal ka la phone sha ngi ba ngin ïakren ïa kane ka pynkhuid shnong ha jaka ïaid paidbah. Namar balei phi la i trai ka khmat jong phi ka jingjaboh katno. Namar balei ngan ong ïa phi, ïa kine ki, ngan differentiate mynta ïa phi kiei ki street vendors. Ki street vendors mut wan mynstep siang da miet lum noh. Dei kita ki street vendors. Hynrei mynta phi la i da ka khmat kine ki la shna beit directly da ka platform. Ha ka jaka namar balei ka municipal na ka por sha ka por ka la wan ïa ngi ban, ba kan ong ngi ngi buh, ngi ngi complain municipal ba ka jaboh ka jaka ha Motphran. Hynrei ki ki ong ba ngin leh kumno, ka jaka sar ngim don. Phi la i katne mynta ka sngi la leh pynpra kumne ki shna. Ngim, kim ïoh ban sar. Hynrei ynda ngi la dep shong meeting ngi la rai beit ba ngim beh ïa ki. Kin shong dukan hi tang ba kin marking noh katne, kin shna ïa ka jaka. Mynstep kin wan ban siang, mynmiet ba dei kin rah noh ïa ka tiar ki tar jong ki. Dep nangta ka municipal ka lah ban pynkhuid ba dei. Dei tang kata. Hynrei sa kawei ruh phi la i ynda ngi la lum ïa kine ki ayu baroh, ngi lap ba, da kaba sngewsih ngi ong namar balei ba ngi lap ba ki tdong thep drugs ngi lap nangta ka jaka. Te mut hangne ka jingjyllei jong ka jingjyllei jong ka jingsniew ha Motphran dei kaba la long too much. Namar balei ki dukan hangne ki la plie 24/7. Ym don por shuh ïa baroh. Ki la plie beit bad step bad miet bad ïa. Phin wan 2 baje, ar shiteng ruh phi ïoh. Te mut kane namar ba hooid ngi tip dei ka commercial hub, hynrei kynmaw ba ka dei ka residential area ruh. Namar balei ngi ba sah ha Wahthapbru, katno por ngi hap khie da miet ruh namar balei ba ki mareh mynmiet, ki ïa shoh, ki ïa dat, ki ïa la ïa ngi hap khie. Na kata ka daw ngi la rai beit da ka dorbar shnong ba mynta ka sngi ryngkat bad ka seng samla, la ïa ka seng samla, ka seng longkmie, mynnaduh mynstep ba plie ki don hangne. Ngi la ïa ba ka jingjyllei hangne la long too much. Phin wan mynmiet tang ban ïaid lynti ruh ym lah shuh hangne. Ki briew ki la ïeng hapdeng ki la ïoh. Na kata ka daw mynne ka sngi ngi la rai ba ngin shah ïa ki ban shong, tang ba ngin sa rai mynta da ka por. Ngin sa leit sha ka administrative, ngin sa ïakren bad ki, ngin sa ïakren bad ka DC ba kumno ngin leh ïa ki, ba ngin ai noh ïa ki da ka por ban plie. Namar kat la don ka High Court order ruh, tang ba kata ngim tip ba ka ha Motphran ka treikam ne em. Hynrei ngin sa ïakren bad ka administrative kaei kaban jia. Hynrei ngi mynta ka sngi ngi la rai beit na ka dorbar shnong ba ngim shah shuh ïa ki ban buh da ka jingthiah. Namar balei mynmiet ynda kine ki la leit ki nongdie madan, hangne ka jingjyllei jong ka jingsniew ka sniew hangne. Ki khynnah kiba dih drugs, ki khynnah ba naei naei baroh ki wan thiah, ki wan dem, ki inject. Man ba ïaid mynstep ngi lap ki syringe, ngi lap kiei, ngi lap kiei ba kut jait hangne. Na kata ka daw ngi la rai na ka dorbar shnong ba naduh mynta ka sngi ngim shah shuh ïa ki ba kin shna kumne. Wan siang mynmiet lum ka municipal ka ïoh ban pynkhuid. Ka jingpynkhuid ym dei tang ïa ngi ruh, ïa ki ruh ban ïoh ïa ka koit ka khiah. Ym shong dukan dei da ka jingkoit ka khiah. Kata ka daw te ngi la ïakren na ka Shillong Municipal Board, ngin ai da ka shithi ba kin ïada ïa ka slap ka lyer, kin ai noh ïa ki da kum ka shithi ban ïada. Ngin sa ai da ka shithi da ka jingthoh sha ka. Kane ka hukum ba pynpra noh ïa kine ki dukan kiba rim ma phi ong kum ki jingshah, ka dei na ka liang ka dorbar shnong ma? Dei tang na ka dorbar shnong. Namar balei ngi la ïohi ba mynmiet hangne dei la kylla ka jingjyllei jong ka jingsniew. Kin wan mynmiet ki thiah, ki dem, ki baroh ki khynnah hangne. Mih thuh mih thaw shuh bnai. Na kata ka daw ngi la rai beit na ka dorbar shnong ba ngim shah shuh ïa ki, peit hangne da ka jingthiah ki la don. Te mut ki briew bnai nai kim don jaka ki la wan thiah ba hangne. Ki inject drugs, ki dih, ka jingbym buaid haba ka rukom. Na kata ka daw long kumba long shatei shiliang. Dep dei mynstep mynmiet lum. Pynkhuid pynlum lum lei tang kata. Kumba katno tylli ei trai ki dukan hangne ki don ha kine kat kumba ngi la leh ne ba la lem. Namar ngan ong ïa phi da kaba burom ba keep on multiply. Phi don kawei ba ngi la leh ngi shim kyrteng ki don 60. Ni ba la dep tang ha kine shi sngi ar sngi ka leh biang ïa phah ïa ki seng samla ba kin shim kyrteng. Ka la kiew haduh 80 tam. Te mut ka keep on multiply. Te na kata ka daw ngin leh ba tang kine kiba la don kyrteng ngi shah ïa ki ban shong. Sa kawei ruh phi la ïohi ba ki shim kabu kine ki nongshong hangne ba ki ai wai. Phi la ïohsngew phi la ïohi. Don ba ai wai 5000 shi bnai, 10,000 shi bnai, nai ki ïoh ka authority ban ai wai. Namar ngi na dorbar shnong ngim ju shim pisa. Kata dei kaba aïu ngim ju shim pisa. Hynrei por ba ngi pynkhuid shnong kumne ngi ong ïa trei lang bad ka shnong. Tang pisa ngim ju shim. Te kaei kata ka briew ba nud ban wan shim pisa nangne. Kyntam long kynti ïa ka surok paidbah ruh. Te kum ïa kine ngin sa leh tharai, ngin sa ïakren bad ka DC, ngin sa ïakren hapoh jong ka authority. Te ngin sa leh ïa kaba donkam. Ngim tip mano itai ba ai wai ba wan kam trai kane. Mynta la don ka allegations na liang jong ki nongshong madan hi, kita ba siew ba ai wai. La interview ïa ki ruh. Te ngin sa ïa shim sha ka rai na ka dorbar shnong. Dep nangta ngin sa ïa pyrkhat kumno. Mut kin leh kumno ïa kiba ai wai mynta. Kata ngin sa pyrkhat hadien kumba ong ai phi. Lada dei ngin sa sha ka aiñ. Kumno ka nud ban ai bai wai, ban shim bai wai ha ka jaka paidbah. Mano ba ai authority ïa ka ba ka nud ban shim bai wai na ka jaka paidbah. Phi hangne ngi ong ba ngi ai jaka ïa u kup shiliang u sem shiliang. Te kumno ka nud ban shim 5000, 10,000 shi bnai. Te kata ban mynta ngi ruh ngi long kyndit ban ïohsngew kum kata ka jingjia ka don hangne. Te mut ka ka jingïakamai hangne kumne kaba kai. Te na kata ka daw ngi dang ïaleh na ka shnong ba kumno ngin pyrkhat lang ngi shakhmat.